Ka Henyo Trap Youth Council HYC kalakin thok ting ya ka jingkren badang shen jong sumbut menteri rangba ka jela uba press tun song ubala ong baya ka Meghalaya Resident Safety and Security Amendment Bill arja arpo lashu bakan shuyap hino namar ka jingpulom jong ka sorkar barim balayalam daw Dr. Mukul Sangma. Lingba ukurwo u president ke HYC uba roy ku parson ram ula ong kani ka jingkan tho kamde satya ka jing ai jingmut san perthei Henry ka de ka jingpen I daladi ka jingpulom jokani ka sorkar ka pementa ula banjur ru baka anhi kam juyap hi daladi kala banya shakmat da ka jingthmu ban pelong an lani la shui no kumta namar ka jingbam le aa da ki bor sorkar ka record kalong ka basai bat ka bamla satya ban wo dong ya ka MRSS Amendment Bill lawan ra hapo ka yeng dor bar thau an ha ubnai leber arjar arpo hapo ka jingalam jong uniu menteri rang ba bamenta ha unai weng arjar arpulai ya ka ni ka bill lapan phai pan da ka Ministry of Home Affairs na ka benta ban bishar thamai na du ka te ka por ka sorkar kala beteng ban kular shakipat ba ban chong bishar thamai ban yaslok bat ki riusat an na lor ki kin hun ba per Henry wat hapdeng ka jingdan buon pan bat ka jingyo ya ka por ka bapahu Henry kamshim ladan ka no ka jingpen kala ni amendment ya ka Principal Act balawan ra hakmat ka yingdor bar ong uba senram u president ka HYC ula keno ya ka ni ka sorkar bamenta bakala tay pop kala ya ka sorkar barim da ka baong ka jingduna hakaan lada ka don lade ban penben ya ka hakano ko por baka MDA ka bat ya ka jinsen shar ka jingbam la ban le ya kani kam dei ka balarim Henry ka badang menta kani ka seng ki samla kala pen iru ya ka jingkren ka baya pher ha ka nongrim jong ka sorkar ki jingyai kam baka sorkar pedeng kam shimla kentat ya ka bil ka ya pher bar ka jingku bor ba menta bala ailat ya ka bakan shuyap no kini ki nongrim ki bam ya hap ki pen scam ya ka jing sngo thu jong ka jingbam la ban rai bar ka jingbam shim kya halor ka mat ka bakta ya ka jing shngan jong ki try muluk bak ka jing shong suk shong shngan ula ong ka seng ka maham ru bak ka jing ai lat ya ka an MRSSA bakan chuyap no khlem da wan ra bujli da ka wei pan ka pen iya ka dak jing ma ka bakrau ba ki lat jinga da ya ki try muluk ka de ka kam ka bala banya kren pen ban pen ken ria bat ka bam long kong san kumta na ka liang ka HYC kala dawa da ka jubab ka basai na ka sorkar jela da ka bapen pauru bakan beteng ban but dien ya ka ni ka kam da ki lat kilinti ki bakat kum ka senshar pat ba bat kiriti senshar ri tat hadu baka sorkar kan ay ka jingshai bat ka jingkit kli halor ka ni ka kam